Akan mas Bakhuid jadwai banta I shanbok imyong ipapen kre banta ka jing to exam penyok kam kejam banta I multi consti ba interview ya ka jing ko jing kia Simjur Sang mas Bakhuid nomor Laispa Laifusha Laispa Laifusha Wan baru kun men ko para Wan yaro jing is nei bajiwa ka jing e kam jing star klam jing ko jong u try u bam ju ko gan yar mai ai ken od ya u try na kam ba ba u nang le kram wai na sudaya mariang umudur siu sai ka pertai yaki klur wan baroko an men ko para wan yaro jing is nei ba jing ha ka jing e klam jing star klam jing ku jong u try u bam ju ku Ha kakatengok pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong Jisu Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing selog jong men sem Bakhuid kina rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru Kohan men ko para ngi ay kajing snungu ngi ay kajing ro yo blay. Ha kana ke step kat bang yeng hakmat kaduan kedepat kajing u ban simbenta ha kana kajing lan yam ke Bakhuid. Dokin kohan men ko para ngi ay ti yelade ngi ay ti ya kajing tumu kajungi ya kajing kuat kajing terang kajungi kajing angnot kajungi ya kajing dan kam jungi baro kerpang yang ngi ay ti la kajong ki kam ki bangi dai ban le ki bangi dai ban pendap ha kana kesngi ai balang ba ka bor ka jung utrai ka bor pan sle yangi ai balang ba ka bor ka bangi yo na trai lang ba ka jing long ka wei jungi lang ba ka jing ko ngo jungi ya ka jing ikai ka jing u ka jing em jungi ya ki hukum jung u nginang la susu ban le ha ha ka jing em jungi ngidan ka ta ka bor ban le persya ya ka jing sneu lane ki pop ki ba ngidan ha ka jing em jungi pada ka ju ka por ko han men ko parangi pen sngur ya la de ha kma jung u ban ngi pediang ya la de bang long ki nong pop ai bo try map ya ki pop jungi kenang ba mangi ngi long kita ki breu ki Bakhuid bat ki breu ki ba bidar ban simbenta bat ban pediang yu ha ka Ïukharist Bakhuid ta kum ta to ken ngin dem ngungon ya la ka jong ka kli bat kum churu la ka jong kamon ha kejat kan pna jung Chris ban ngi duwai bat ngi pen map na ka benta kilat ki jungi baro nga phla au blei badan mo baro bada pi ko han men ko para bang la le pop shibun e da ki chung prokhat da ki ten da ki kam da ki jing lek let da ki chung le palat junga da ki chung le palat junga da ki chung le palat bakra we junga namar kata ngakarpa di kamaria Bakhuid kabayaisa katei sati ya ke angel bat kiru kuj bada pi ko han men ko para banduai na ke banta junga ha utrai ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi badala ma bigi pop jungi unyalam yangi shaga jungem bom chukun amen Try can rag go play Iseyangi Try can rag go play Iseyangi
ngiduai nak benta ki bapang besitam baro kibang dan apa dengan jing Syasumar hospital kerpang kibana po kapares ke jungi kiba naying nasam jungi kibadang don apa ke ICU kerpang nak benta ridalin yapiau ai bo try un kutai in yo ke jing koi ke jing kia to ai ko try ngi kerpat baya ga jing yat lenti jong kane ka parthai jungi and paniai da ga jing sanshar jong ga jing suk jong me but ba ka balang jong me kan kemen ha ka jing shakri ba jai jai ya me dau try jing Jisu Christ kun jong me ube imar basan sha rain kat bat me ha ga jing long ka wei jong omen sim Bakhuid ublai junam la junam amen. Kajing pule na kashiti jong u Judas Bakhuid. Pidei ban kan mau ko ba ya kajing kran lupa jong ki apostol jong tra jungi u Jisu Christ. Tenang ta yalade ha kajing Bakhuid tam jong pi to duai ho man sim Bakhuid. Turi yalade ha kajing jong ublay. To kmilente jing isne jong trai jungi u Jisu Christ. Shadu kajing imbom cukut, to kan pamlem yaki, kato katne kito ki ba artatin, to pelat yaki, yaki weipat, da kaba, kentet yaki nagading, yaki to, yaki kato katne ngut ki weipat. To le isne da kajing husiar, da kajing isi wat yaki jan pong ki ba la pentingit da kado. Teha uta uba la ban sumar yapi, ban om kolon, ban terwa yapi, ki Mawkhlam thobria hakmat ka burom jung u da ka jingmen ha ublei marwei unong pen im jungi da u Jisu Christ utrai jungi kan long ka burom ka jingkrau ka jing sanshar bat ka bor nadu bam jukut menta bat junom la junom kakten jong utrai Isongo ya ublei Sam ndripulai na bar nyauspa sakupra. Nyauspa sakupra.
kane junong kai kane kektin kare ka kubor babai kabalawan rasyapi Alleluia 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 Utrai don rengkat bat pi Rengkabat pido kajing pule naga gospel Bakhuid kat kumu Markus kaborom hame kutrai Hakata kapor u Jisu bat kesenran jung u kilawan biang sa Jerusalem. Dekat ba udang ya hapo ke temple kiling dorang ba kistat an bat kitemen kisan kilawan su bat kila ong hu. Dakabor ayu melale yakine ki lani mano belai hame ya kanikabor banle yaki. Jisu ulaong haki ngan kali yepi tangkaway ke jingkali to jubab yanga but ngan yetu yepi dakabor ayu ngale yakine ki hato ka baptisma jung Yohanes kalalong nabneng ne na kibreu to jubab yanga kumta kelas dang banetania para maki lada ngiong nabneng Teunong te balay pim shem ngay yau hato ngin yaong na kibriw kila shepting yaw pajba namar baro kila nyaw baw Yohanes ulalong unong yatulupa basisya kumta kila jubab yau ngim tep badu Jisu laong haki ngaru ngam yatu yapi dakabor ayu ngale ya kine ki ka gospel jong utrai Kajingero ya mego Chris ko hanmen ko para menin ha ka gospel ngios ngeu u Jisu urung ha ka temple u penkhoj ya ka temple da ka babe ya kito ki nong khayi ki nong pateng ki bapen long yeu ki bapen long dukan ya ka temple bat menta ke Sngi haba ki Pharisee ki wan biang so Jisu ki msngo tenat ya kana ka jing le bor jong Jisu ba ulabe ya kito ki ba ya khayi ha ka temple bat haba ki yi baro ka ba Jisu le ki msngo tenat ki shifting ba yole se kin do no ya ka bor ga jungki ki shifting yole se ki do no ya kata ka jing pau nam jung ka karteng jungki yole se ki don kata ka jing air ha ka jing em jungki ba ki wei ki pa jong kata ka juk ka jungki kim pediang su yaki kum kita ki nong yalam jong ka niam ju lane kum kita ki start an lane kum kita ki tamban kisan den matak daw ki walat kum no ban panrem yo Jisu kumno ban wadau ne wadong yau Jisu. Den matakadaw ka jingkeli ka ba kikeli hau Jisu mentakas ngi kadai ka wei kalad ka ba ki persang ban penrem yau Jisu ka ba ki persang ban wadau lane ban watnia yau Jisu knang ba kila ban penrem ya ka ka ba Jisu le knang ban kentiu burom ya lade knang ba kila ban yo jing mentoy hala ka jong ka jing im kata kadai ka ba kiwan sakmadu Jisu kikeli lane kibu ya kena ke jingkeli yau Jisu dae ne nang no me yo ya kena ke bor ban le ya kena ke kampala lane ban penkhoj ya kena ke temple ne de ban be ya kena ke breu ki ba ya khayi ya pateng hapo ka temple kane ke de ke jingkeli ke jungki ko hanmen ko para ha ke jing em ka junga ka jung pi yo le se ngilong kum kita ki kum kine ki temen kisan kum kine ki stanan yo le se kum kine ki Pharisee balai ngiong bangi yole se teng ngilong kumaki namar ba ladadon ke ba wan hakalanti ke junga ke jungpi ke ba pentut ya ke jung im ke junga ke jungpi ke ba pentut ya ka jingsngau ke junga ke jungpi ke ba pentut ya ke kam ke jam ke banga manga ma pingile ngikeli hauble ngikeli ya ke jingkeli hauble balai kane kawan ha ke jung im junga balai
kini kiwan jia ha ke jing em junga balai kini ki khanglat yanga kanai kadai ke jing keli ke junga ke jung pi kumba ki farisi kiwan keli of Jisu dai me yo e kanai ke bor ban le kat kanai ngi yo le singi keli hakum kini ki khap ha ke jing em junga jung pi namar ngi ngim kwa ba ki kam ki bangile kin long ki bathot ngim kwa ba ke e ke bangile kan pen tlor rengi kan pen du bor rengi kham ta me ya kata ka jing du nong jingi yo le se ya ka e ke ba ngi thrang la da ngim yo ya ka e ke ba ngi thrang la da ngim yo ya ka e ke ba ngi kwa la ne ya ka thong ka bangila bu ha ka jing em ka junga ka jong pi ko han men ko para keli bahaya la de yo le se ma phiru yo le se mangiru ngi bu kum ka ne ka jing keli ha blai balai blai me sha ba ki ne ka jing khanglat ki wan ha ka jing em junga ngi keli yo blai kum ki ne ka jing keli kam dei ka babhana ka banta junga ba jung pi ko han men ko para ban keli la ne ban ujor yo blai balai ki ne ki wanja balai ki ne ki wan khanglat ha ka jing em junga ka jung pi kan mau ko han men ko para ka jing yo ka junga ka jung pi ka jing dan ka jing em ka junga ka jung pi ka bor ka sor ka ba ma pi dan ka bor ka sor ka ba mangingi dan ka ne ka jing em ka bangi dan kat ka bangi dan kam dei ka jungi ka dei ka ba blai la ai keli hala de manta kumunong hikai pio na ei ka bor kumunong hikai damar ka jing nang ka jing start nei pio ka ne ka jing nang ka jing start pio na blai namaru blai udei ka thlong jong ka jing start ka ba blai ai pi pilong unong hikai lada pilong u minister na e pio ka ne ka bor ka ba blai ai pi kam dei ka ba ma pi pio na ka ne ka prathai ne na ka ne ka khandau ne na kino ki kot jong ka ne ka prathai hanrei ka dei ka bor ka ba blai ai pi leng ba ka pule ka puthi ka jung pi leng ba ka jing plilenti ka jung pi jong blai ya pi kumuk pa kum ka mi pio na e ka bor now blai leng ba ka sacrament ka ba pen kham ti ya pi kumuk pa kum ka mi mangi kinong pe kinong khme balang kinong yalam balang ngiyo na e ka ne ka bor ngiyo now blai na maru blai pen kham ti yangi la dau blai pen sla nga kumuleng do na e ngiyo ya ka ne ka bor ban yeng hakmat ka doan ban trua ya ka mas ka Bakhuid ban yalap ya khtin ka jung blai ka dei ka ba blai la ai nga ba de pi ko han men ko para dei mata ka dau lada don ka no ka lat ka bawan hakalanti ka chunga ka jung pi kham ta me yo le se ngis ngau ba kata lat kawan ban khang lenti yanga ban yo jing men toy la ne ban pau nam hakmat jung ki wei ngim dei ban keli hakmat ublai damaru blai hi dalade uai yanga ba de pi ya kana ka bor ublai sem bat unom sem hiro ya kata ka bor ka ba lapan sle ep kan mau ko han men ko para ka wei ka bangi dei ban yai ne ka dei ka ne bangin yai long ka wei ba do blai ha ka jing em jungi ba man la ka sngi ka jing long ka wei jungi ba do blai ha ka jing ko ngo jungi ya ka jing hi kai jungu ka jing pediang jungi ya ka e ba ma u kren la ne ka e ba mu pasiau kata kana pan khlan ya ka bor junga ba jung pi ko han men ko para to ken ya ka ne ka sngi ngin pan ka jing kurku ngin pan ka bor ka jung blai ngin pan ka jing isnei ka jung blai ngin pediang ya la de kat ka bangadan ha ka jing em ka de ka jing ai ka jung blai la de ka jing nang ka jing start ka de ka ba blai ul ai la de ka spa ka po ka de ka ba blai ul ai la de ka kardan ka bangadan ka pau ka bor ka ba pidan ha ka jing em jung pi ka de ka ba blai ul ai pi ka de ka ba blai ul siap ha ka jing em jung aba jung pi na ka banta ka borom jung om dei na ka banta ka jing man toy jungi om dei tang na ka banta ka baha ka miat ka jungi hanrei na ka banta ka borom jung blai ban na ka banta ka baha ka miat ka roi ka par jong ka ri ka raj ba jong ki wei pat ki para breu jungi ngin duai ngin pan ka bor no blai bangim long kum ki ki farisi lane kum ki start an ki ba keli lane ki ba keno yo blai kumaki keno kumaki keli ya kene ke jing keli how Jisu and your ya Jisu Christ ngin yang ngin plai la ke jong ke jinget nga nget how blai pa ba
badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendeu badau Jisu Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balapun daman sem Bakhuid ya balakhana kamaria tesati ubala shala bein hapo Pontius Pilatus lasanar pna yau layab balateb yau layar shibayab hagasni ka balay lamipat na kabayab ula kiw sa beneng usong sa kaman ublay pa badan borbaro nang wan pat ban bishar imbet kibayab ngangay haw man sim Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid hagajing salok Bakhuid hagajing mabuk ipop hagajing mipat kado pad hagajing embom sukut amen. Lait-ïa. Lait-ïa. Amen. Toduai ko para baka jingknya junga ba jongpi kan long mapdiang hunak madu bleu pa badan bor baro to try piding jingknya di jongpi nag banta ka jingro ban barom bat kartain ka jungu ka jing mantoy ngi bat balang ko jungu baro ka wei ko blei me ba panbiang ya ka jun ai ya ki ba enterwa sha ka kartain jung me bat uba nyeu ya ki jing terwa kenya kum kajing syakri hok jeng yame ngi kerpat baya kajing isnei jeng me baya ka ba mela ai hangi kum katalong jong ka hok menai ru yaka bakan penpoy yangi sha ka bainong dau Chris utrai jungi amen. Utrai udon rengkat bat pi ru to kentiu yalaki danut Tong nang utrai ublay jungi. Da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing pen em yangi. Haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame kokon rat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom jukut. Namar walada memdon kam ya ka jing ro jungi. Panban ka jing sngungu jungi ka dehi ka jing ai jung me. Namar ka jing ro jungi. Kimpan yari ay ya ka jing kraw bor jong me hanrei ki yarab yangi na ka banta ka jing panem lang baw trai jong yu Jisu Christ bat kumta rengkat bat ki kanhon ruai jong ki angel ngi yaro ya me bat ngi pan bana da ka jing kmen Bakhuid you try Take
sana shatron Rayo sana klem good Rayo sana you play Junon Yaro you tabawan Daga gudeng utrai Neng bar bertegi dam Daga buram chong me Rayo sana shadron Rayo sana klem kut Rayo sana you play Junon Da se sha malong mo khot kat rai ka thamei jong ka jing khoj ba ro Namar kata ngikir pa dia me to pen khoj pen kantang ya kine ke jing terwa jongi da ka ba pha ya man sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jisu Christ hakapor baladino ya u badala kaman snobha ula pediang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad ka baingu ya me ula kedia ya u badalai ala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na kabanta jong pi ha ka jukur kam endala la yabam ula shim yukuri bad ka baingu biang yeme ula ay halag senran uong to shim batodi nagane pibaro namar kane kalong ko kuri jong ka snam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngel Kata sin bagi Om yu ne uku Bagi dingagani kakuri Ipen pna kajing yap jong me kotrai Tadadu menwan Namar kata ngi bapan manta ya kajing yapat kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar melenyew yangi ki babet ban yang khmat jong me bad ban shakri yame da ka bas ngret ngi kerpat yame bangi ki bayo banta ka met bat kasna mokres ngi long ki balapan yatali ka wei daw man sim bakhuid token mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatlak ka prthei ba to penjana ya ka ha ga jing e rain kat badilio ukpa ba ko jingi will bird bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki ling do token Mawkhlam ru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki baliot ya da ka bakarman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ki jing isnei jong me to priang ya ki sa ka jing sai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngikerpa de me baringkat bad kamariate sati bakhuj ka kmi jong ublei ujesa bakhuj ukurem jongka ki apostol bakhuj bad baro kerkhuj ki blapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bad begini ro bad pendan borom ye me daw kun jong me u Jisu Christ
Dau lembadu badhau kan long ame bleu kpa badan bor. Ha kejinggalong kawe jongomen sem Bakhuid. Barok berambat kejingero junom la junom. Amen. Kumbelah hukum yang i daw nong penem, bat kumbelah hikai ngedektin belai ngi nod banong, kok pa jungi ubah beneng kalong kebekut kerteng jong me, kanwan kahima jong me, kalong kamon jong me, hak kendau kumbah beneng, ka yang i mata ka jingbam jungi kebahala kesni, patamab yang i kerengkang jungi, kumbang gerugi mabi kebeles new yang i, badwat yalam yang i sya ka jing penshoy, Henry depan lajangi na kebas new. To pen lajangi ngi kerpat ko try na gajing snew baro. Ha gajing sebon jung me. To ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba. Da gajing rap gajing isnei jume. Ngin laj barabor na kapop. Ba ngin yo jing yada na gajing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kmelanti. Ya gajing kerman Bakhuid. Bat gajing wan pat jung nong penem jungi. U Jisu Christ. Namar ka jungme kalong kaima ka Kajongme kabor berkaburam jinom la jinom. Kotra Jisu Christ me belong haki apostol jongme kajingsuk ngai api kajingsuk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi Henry kajingai jong kabalang jongme badha kajingsbun jongme to ayaka ya kajingsuk bad kajingatali kawai katkum kamon jongme. Mame bimat basan syar junam la junam. Amen. Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi. Tong ni terai ya kedak kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Kukun lang brodu play. Mikir kipa perse. Hakmi ukun lang broad jong oblay, hakmi ubakit no yaki pop jong kapratay. Suk yang ig balasakot syak ane ke jing kawai jong ukun lang broad. Ko ken rad ngam song hok bamanrung apo kaying na jonga, han ray syong tang daktin kaman sem jonga kan sakya hi. Kaman kasnam kris kan ribet kini amini syak jong imbam cukup. Amen.
pendap sanya ka kuri changa Haga jing jaja kadanod ka jung pi nang yaro nang snungu nangai ka jing kublay kaburam kanam yo Jisu nagabanta baro ka jing kurku ki balat say haga jing em jung pi kerpang kane kapor kadai kapor kabukhoit kapor kabakantang kabakerpang nagabanta jingi iway pai way ha kabang ilayaban pediang yo Jisu ha ka jinglong do ka jinglong snam ka jingu ha ka Ïukharist bakhoid iya long ka way badu Jisu ha ka ne khlemat te kumta ko hanmen ko para nang IT kenyala de hu IT ya ka jing em jung pi IT ya ka jinget ka jung pi IT ya ki kam ki jam jung pi baro IT ya ka jing kwa ka jing trang ka jing ang dot jung pi ka jing don kam jung pi baro IT ya ke jing sha shitom jung pi IT ya ke jing shem jinjar jung pi IT ya ke ke ba pi amat akan iklamat lade ke ba kemen lade ke ba pendu jing kermen lane ke ba snusi ya ke jing im jung pi IT how Jisu kumbau ong wan shanga pan IT ya ke jing kit bakhya jung pi ngangan kit ngan ba ke jing kit bakhya jung pi IT ken ko hanmen ko para telit telan ya lade how Jisu Palang baga jing IT ke jung pi Jisu unang pensting ya ke jing kit bakhya jung pi unang pensting ya kata ke jing syam jinjar ke jung pi unang yai senran rengkat bat pi ban kit ban ba ya kata ke ding phna ke ba pi kendo ke ba pi syam ke ba pi amat ha ke ke klip mat kerpang pan ken kabor nau Jisu bau Jisu unang yarap ban tendrong ya ke ding phna jong ke jing em jung pi Unang ay bore pi ban le kambha shushu ban ya kaba pilale akene kisnem kibanai kisngi kibaladap ngej shania ya kabor jong Jisu ay bo Jisu uba pi pediang hakadanot jong pi haka Ïukharist hakane kisngi unwan bandon rengkat bat pi uwan ban sa rengkat bat pi ban ya rengkat bat pi Panai bore pi, basanran ye pi, kat kaba pi le, menta kesngi bat kumjuru, ha kesngi babut, jong kecing im jong pi. To nginia duai. Andalap sa yang ngi da kitchen ai ba panlaj im ngi karpat ya kitchen isnei jong me kotrai ba da kane hi ka sacrament da ba melap sa yang ngi ha kane ka prathei man penlong yang ngi kinong yo bantalem ha ka jing im bom jukut da Chris utrai jong ngi amen utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi upa badukon Pardon Bakhuid. Amen. Tulisuk i syakriya trai da kajing ya i jong pi mar kaliang. Nisrong ya oblay. Sim number aspa safusa. Aspa safusa.
met sim Bakhuid, maar lang hebben we niet komen, goed je met de boys, je naam laat je naam, amen. En de rode draai Jesu Christ, je naam.